sngi nga don sha 12 shnong. Nga don ruh ha kane ka ïew ïadei thied synsar kaba don sha kine ki thaiñ 12 shnong. Ka jingwan jong nga ka long mynta ban ïakren bad ki nongrep jong kane ka thaiñ. Te khublei shibun bah ïa ka por jong phi. Kumno ka ïew synsar mynta? Ka ïew te ka la ïap palat phi ngi ki nongrep te. Ka dor katno mynta u snem? Mynta poi ka 80, 85, 25, 15 u don la u jong u jaiñ. Ba shi nombor mynta katno? Ba shi nombor mynta 85. Ba mynshem snem ba dei katno ka dor synsar? Mynshem snem te 140. Ka 100, kham biang mynshem snem. 38. Ngi ki nongrep te ngi kwah ban buh ka jingkyrpad na bynta ka sorkar. Ha kaba ïadei ban pynkiew biang ïa kine ki mar rep ki jong ngi kum synsar, ki saterpat, bad sohmynrit khlaw. Namar haba kynñiang mih ki snem, kynñiang mih ki por te ka mar ka mata ka mar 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 dih long nang kiew ka phi bah. Te na ka liang ngi bud ïa ka kyrpad ban kham pynkiew dor noh. Ba ka dor kam ka dor kaba mynshem snem ruh la kham biang 130, 140. Bad ngin ïakren bad kine ki nongthied kiba wan thied synsar kane ka ïew. Kumno ka ïew synsar bah? Ta. Ta ka ïew te ïap. Ka ïap. Ka ïap. Kaei ka jingeh jong phi kum ki nongthied haba phi wan thied ïa kine ki synsar na shane sha thaiñ 12 shnong? Ka jingeh haba thied shi nombor long ar nombor. Haba thied ar nombor long lai nombor. Kata ka jingeh. Ka dor shi nombor mynta ka dei katno? 85. 85. Ar nombor? Ar nombor 55. 55. Bad ba lai nombor? Ba lai nombor 30. 30. Katno kong ka dor synsar mynta u snem? 85. 85. Ba katno nombor, ba shi nombor, ba ar nombor? 25 tyngka. Mynshem snem ka dor ka dei katno? Mynshem snem phi 78, 80 u lai. Shi nombor ba dei katno? 140. 140. Ka mut ka la ïapher mynta. Ïapher ma shi. Mynta ka snem baroh shi snem ka tlot hi ka ïew namar ka long ki duna bha ki demand na ka liang kine ki Marwari ki duna ka demand. Ki ngi kiba leit nak te long kham sohsat. Kum ma phi ki nongthied ba wan sha kane ka thaiñ ban thied kine ki synsar, haba tad synsar kaei ka jingeh kum ma phi ki ba kynduh? Namar long kumne phi ki nongrep teng teng kumto bapli. Ha ka por ba bam ka ïew ki te lom som bit kumto ïew mar da mynta la duna ka ïew pat kumne long. Ka kham ktah ïa ki nongrep bapli phi ngi ri hap jied namar da la poi shatei ngi nangne ngi kit ngi shu thied bit kumne ba shi song. Da la poi shatei ki pam ki ot la ki jong ki kham phi. Dei kata ka jingeh na ka liang ma ngi ki nongthied te ki nongrep ka long ki shim jynjar la kata ki. Namar kim poi pyrkhat ba kan long ka ïew kumne. Dei kita kan. Katno ka jingïapher ka dor mynta u snem bad mynshem snem? Ne ka jingïapher te ym lah batai shuh namar kine mynshem snem wat kine ki lai nombor ki dang cross 100 shaneng. Ki dang ïoh 110, 100 tyngka wat kine kiba la duh jingkyrmen noh ong kiba la kham ha sniew duh. Mynta bad wat kine ki shi nombor ym lah shuh byndi mynta. Nalor ka jied ruh ka bun bha mynta phi. Bapli mo ki long ha kane ka rukom. Peit ki ïa teh khleh te. U don lang ne ar nombor, lai nombor. U ar bad u shi nombor u don lang ha kane ka juk. Da la poi shatei pat, poi shatei pat u dkhar u ot te ïa une u jingteh. Te u peit uwei pa uwei te long kata ka shem ngi ngi nongthied phi. Bapli kine ki nongteh pat kim poi pyrkhat ba ka ïew kan shet kylla kan. Long kita ki long ka jingeh na ka liang kine bad ma ngi. Ngi ïa kynduh lang na ka juk ka jingeh. Long kita. Kit kumno. Surok lei ten ong kumno ba phi ïohi la ki jong ki khmat phi lah ban sakhi. Namar ym dei shuh ba ngin shu kren ma ngi phi lah wan hi shane. Phi lah ban sakhi kham bha shuh shuh ma phi ki. Tang kita ngi shu ai message.